Ki lai tylli ki kynhun jong ka Mawlai Unit, kata ka KSU, ka FKJGP bad ka HNYF, hynne ka sngi ki la pynlong da ka jingteh lama ïong kum ka dak ban rakhe ïa ka sngi dap 3 snem jong ka jingkhlad jong u General Secretary barim jong ka HNLC, u Bah Cheristerfield Thangkhiew, uba ki pulit ki la shim ïa ka jingim jong u ha ïing sah jong u ha Kynton Massar ha u snem 2021. Ïa kane ka Black Flag Day la sdang na Mawlai Petrol Pump bad Mawlai Stand Bus, ha kaba ki nongïalam bad ki dkhot jong ka seng ki la teh da ki lama ïong ha ki kali bad kumjuh ruh la wah ïa ki plakat ha kylleng sawdong kum ka dak ka jingkynmaw ïa ka jingdap 3 snem jong une u nongïalam barim jong ka seng HNLC. Ki lai tylli kynhun kaba don hapoh shnong Mawlai, kata ka FKJGP Mawlai Circle, KSU Mawlai Circle, bad kumjuh ka HNYF Mawlai Circle. Bad ha kane ka sngi hi la ïamih ryntih ba la pynbeit na ki lai kynhun ba ngin mih ba ngin pynlong ïa kane Black Flag Day kum shi bynta ban kynmaw sha ka pyrthei ba ngin dang kynmaw ïa ka jingshah shim jyndat noh ïa ka mynsiem jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew ha ka, lehse ha ki pulit jong ka jylla Meghalaya hi. Bad kane ka sngi lehse kan pynkynmaw ïa ki paidbah jong ka jaitbynriew ba dei ban kynmaw kane ka sngi khnang ban pynïoh pat ïa ka jingbishar kaba hok na bynta i Bah Cheristerfield Thangkhiew bad kumjuh ïa ka ïing ka sem ka jong i. Te kane ka dei lehse ka phase 1 kaba ngin tam step i pynlong ïa kane ka program bad shibit ha ka 2 baje ngin ïoh ban leit buh syntiew ban kynmaw ïa ka lyngkhuh sngap kaba lai jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Te ngi kyrmen ba hooid kane ka kam ka la don hapoh ka ïing don burom, ka ïing bishar ba don burom ka Meghalaya High Court bad hynrei pat ngi kyntu ba bad ngi ngeit ba lehse ka court ruh kan ai ka jingbishar kaba hok khnang ba ki briew kin nang don ka jingshaniah haba ïadei ïa ka jingbishar bad nga ngeit ruh ba ïing ka aiñ kam ju peit shiliang khmat ïa uno uno bad nga ngeit ba na ka liang jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew kumjuh ka ïing ka sem ka jong i ïoh ka jingbishar kaba hok. Haduh mynta na ka liang ka police department, ka government ka pat shim kano sienjam katkum ka report jong ka Meghalaya Human Rights Commission kaba pynpaw ba ka dei ka jingbakla na ka liang ka pulit, bakla ïa ban donkam ka ktien use of force. Te so kumno ba ka sorkar mynta ka pat shitom ïa kine ki pulit ba don lynti. Oh, kane hi hooid, katkum ba ngi katkum ka report, haba ngi peit bniah katkum ka report ngi sngewbha kane ka jingbakla ba na ka liang ka police department ka bakla katkum ka mynta. Ngi kane hi kata ka daw kaba pynlong ïa ngi ba ngi mih biang shakhmat ha kane ka sngi mynta. Namar ba ngi i kine ki riewthrang snam, kine ki briew ba shem ïa kane, ba don ba ka bynta ha ka jingleit ban ïap i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Ki dang ïoh ïaid laitluid haduh ne trip kaba mynta. Ba ngi i ba kam pat don hi ruh kano kano ka jingpynshitom lane ka suspension ïa kine ki briew haduh kane ka khyllipmat mynta. Kane ka pynlong ngi ba ngin ïai dawa na ki bor, khamtam na ka government ba ka dei ban shim ka jingsienjam ba ka dei ban pynshitom ïa kine ki briew katba ka jingbishar ka nang ïaid hapoh jingbishar ka Meghalaya High Court. Ki kaba mynta ka 3 tarik ka dei ka lyngkhuh sngi khlad ba lai jong i Bah Cheristerfield Thangkhiew. Na ka liang jong ngi ki lai tylli ki kynhun seng bhalang jong ngi hapoh Mawlai, kane ka KSU Mawlai Circle, KSU Mawlai Circle, HNYF Mawlai Circle, ngi la shim ïa kane mynta ban pynlong da kane ka jingwah ïa ki lama ïong bad ki flex. Ngi shim mynta ban kynmaw ïa kane ka lyngkhuh sngi khlad ba une u rangbah la shu shah shim ïa ka jingim jong u hangtei ïing sah hapoh Mawlai Kynton Massar. Ngi pynpaw kane ka sngi, kane ka sngi kaba sngewsih ïa ngi kum ka shnong Mawlai, ka jaitbynriew hi baroh kawei. Ngi sngewthuh ba ïa kane ka jingshah leh donbor une u rangbah, ka jingshah thad jubor ka jingim jong u haduh kane ka khyllipmat mynta kam pat don kano kano ka jingïoh ka jingbishar kaba hok. Kane ka pynlong ïa ngi ba seng ba ngin mih biang shisien ban pynkynmaw ïa ki paralok parasnam bad ïa ka jaitbynriew hi baroh kawei ba kum kine kiei kiei ym dei ban ailad, kan wan jia hapoh kane ka bynta. Hooid ngi sngewthuh ba ïa kane ka kam kan don hapdeng ka jingbishar, ka jingbishar ban burom ka Meghalaya High Court. Dei kum ka seng hi pat, kum ki kynhun pat, kum ka jaitbynriew hi baroh kawei, ngi ïai pynkynmaw na ka por sha ka por ba kum kine ki jingjia kim dei ban wan jia ha ki sngi ki por ban sa wan ïa uwei na u dkhot jong ka ri ka jaitbynriew.